Dashin Meghalaya ban ngi pediang so bhai phi ba ro sha ka thup khu bor meta ka jan mit shwaban phash ki khu bor ki bapnia ngin ya pet chwai ki mat ba kong san Yakendo umintri rangba Mizoram ulaldu homa ya umintri rangba do kari Narendra Modi bat yakren halor ka jingpen ken ria ya ki shipai Assam Rifles karukom trekam bat ka jinglong jingman jong ki jaj ban weo bom Lasam yak jing yarap sha arspa amri punrio tali ki longyeng ki brasha kta ka jing shlei ha Southwest Garo Hills District Wanishim benta akunyong ngut kinong khayi marrep na keleng ka perthai ha ka Bharat Agri Conclave kam International Buyer Seller Meet ha Shillong Bat pinpa UMP Katura usaleng sangma ya kajing donkam ban pinbet ya kimat badang sa teng jong kajela kabaken thop ya ka ILP bat kajing itu ya kikitin ki khubor ki babnia Umintri rangba kajela Mizoram ulaldu homa ulay kendo ya umintri rangba do kari Narendra Modi ha ka yengsa kajong hanong ba Delhi hinen kasngi Hagani kajing ya kendo kajongki kila kren halor kajing pinkin ria jaka yaki shipai Assam Rifles banyarap ya kerukom trekam jong ka sarkar Mizoram bat ya kajinglong jingman jongki jaj ban rio bom kibalawan pet na Bangladesh sha Mizoram Katba ki jaka ri thor jong ka than Garo Hills kidang shakta hajing shlei lasam ya kajing yarap lane ka gratuitous relief hakadur jong ki mar bam ba kongsan kum ukhaw bat ka di shaki arspa an riu pun riu tali ki longyeng hakishnong Garo Mara Garo Badha bat Madhupara hapo ka Rera Para CNRD block jong ka Southwest Garo Hills kumbashi hajar nyospa arpu arngot ki briu na kinegi arspa an riu pun riu tali ki longyeng kila yo ya kajing yarap haka step jong ka sngi thoding kinegi jaka kila shak ta jur haka jing shlei ha kinegi kindiat sngi bala dep na mar ka jing jur jong slab ubadang yai beteng La penlong ya ka Bharat Agri Conclave kam International Buyer Seller Meet hanong ba Shillong ha ka balawan ya shimbenta daki arpu nyongut kinong khayi marrep na keleng ka perthai kani ka jingalang bala penlong daka Agricultural and Processed Food Products Export Development Authority ringkat ka jinga trailang bat ka sarkar Meghalaya ka North Eastern Regional Agricultural Marketing Corporation bat ka Yes Bank kum kalat ai jingtip kala kular ban yarap hakapor ka ba kongsan bha na ka benta ka rep karyang jong ka jilla ka ba ai lat yakinong rep kinong ya shimbenta bat ki he ba pher banya lumlang bat wat yakilat ki lenti ki bathemai ban kiyo shaprang ka Dr. Mazel Amprin Lingdo Ministry Katanat Agriculture and Family Welfare haga jingkren ka jongka kala ong baga sarkar ka khmi lenti banya trailang bat ka APEDA So now we as a state are seriously attending to the concerns of essential GI tagging to give the uniqueness of our producers in the markets its own market and shelf. Therefore, we will take cognizance of this unfair inclusion into our markets and unfair use of our producers and our tags in various markets. Unong Aiktin, Shaka Republic of the Philippines, ubadang siya ajit Thamai, Harsh Kumar Jain, hinin kasngi ulay kendo ya umintri katanat jungo kay perthai, but art and culture uba Paul Lingdo hanong ba Shillong. Kathong Jong Jain kalong ban kintiw ya kajing yade, hapdeng kathan chete la miingi ka India, but ka Philippines, kabayade but ka Act East Policy jong ka Sarkar India. Ulapan pa ya kajing itanat but kajing la jong ka Meghalaya, ban watlat ban kintiw ya kijing ya kaliang, haka Kolshor bat kapule puthi. Ula terwaru ya kajing kershan ya ki samla pule na katay kathan ki ba pule shabari bat ula penslor ya ki ban penyaso bat ka embassy ha Manila. To the officials and also make visit to some of the places and You are perhaps aware about
activist policy of the Government of India, which primarily the objective is to promote relations between the northeast region of India and countries of the ASEAN, in the Southeast Asia. Happy to support them in any way they would want, and I'll be in touch with the students when they reach Manila, and I'll suggest them to be in contact with the embassy. Suggestion that was well received by him was for Meghalaya to also go global and facilitate young talented musicians for a musical exchange program. Namar Bakashuki Gambegre constituency kadang saat theli hadin bau MP Natura usaling sangma ula no kam kum MLA unang yalam barang ba jong kaseng ula ong bakaseng kan penyeng ya ukertong uba biang tam na kebenta ka constituency haman badon ke election shiteng samoy hakade ka constituency haba penpau halor ka jing snow scam baki breu ken sajit biang ya ukertong jong hakade ka constituency ula ong ba udang don hakajing ade kabaya jan bat kinong tep vote hapo ka constituency kat kum kakai pot ladek ban IT ya kakam hakinong yalam bah kli du jong kaseng Congress kata usaling sangma bat ka dibora marak ban shimrai khat du ya ukertong jong kaseng na kabenta ka election shiteng samoy hagambe gre. Want the best to look after my people. I don't want just any hanky-panky to come and then look after, because looking after my people should be, at least I'm not saying like me. Definitely talking with my people. I will be having a meeting first, then only I will decide. Now, unless and until I talk with the leaders from my constituency, I cannot decide just bluntly like that. And moreover, I've got my leaders also out here. So at least certain norms and conditions has to be fulfilled. So we will go back and then see. And then moreover, I will definitely want the best to look after my people. At least I'm not saying like me, but at least somebody should be taking care of my people from my Gambegre constituency. MP Katura usaling sangma ulakren halor kajing donkam ban penbet yakimat baper jong gejela kibdang sateng kamtam hari lom garu. Usaling ula penpau ba kumno ki jaka rithor jong kathan Garo Hills ki shakta hakajing shle manlau snem bat shim lale shibun halor kani kabenta. Haba penpau babun na kibreu na kadikatan ki shania hakarep karyang ula kedau halor kajing donkam ban kintiu ya kakarkhana kaba pensyong nongrim hakarep karyang. Ula ongru ba kamat ILP bat kajing itu ya kaktian Khasi bat Garo kandai kamat ba kamat jong hakathup jong kimat bayakren. With our colleague, I think we will try to push as far as we can. As far the IAP is concerned, definitely whenever I'll have a chance to talk, I'll definitely shout about it. I'll definitely do that. I'll talk about the IAP, I'll talk about the Khasi Garo and the Khasi Garo language in especially on the floor of the house, and then we have already pursued the matter, and then we will do so. Hadin kejing syakem jong unong shong shnong ka bela hari uba bakstar dingdo daki officer bakni ya ketenat klau jong kejela Assam hakalai terik jeliu UMLA ke jirang uba sostene sotun ula penpau ya kejing snau kia bat kintu ya ke sarkar Assam ban pelat no ya klem da pengat kendon uba sostene sotun ula ong ba kejing syakem kalong ka bomla ban pediang bat kum kini kejing le jong ka Assam kan kta ya ka shongsuk shongsan jong ki brieu hakishnong basa hakitan kaput hapadeng ki arteli ki jela. Kane kejia buram makelian kan sa ane kamtam habang randon hakane kejia penbet yo pur usam hapadeng kesokan Meghalaya bat Assam nakalian juga kumu MLA kapan pau ya ka jing sosi bat kejing persyajul hakabide bat kejing kem jong ki Assam Forest ya u babak starting do besyong basa abelari bat nakalian jonga kumunong mikmat jong kathan ngalayo benekren bat honorable chief minister ban pinso bede kini kicing kabakipat pa kijungi kisah ki kisah border bat ngalayo ru benekren bat ki officials bat nakalian ki officials jong ka Meghalaya ngalayo benekren bat ka Assam bat ngabu ru ya kijing kepat ya ka Assam Forest ba maki kenhapan buram makalian hagabide bat kejingong jingman hagbede kejingim hagan ki
habat kipal ba im basa ang border ba ngakarpat ya ki Assam Forest ba kin withdraw hagi bidai ba ki kendon ki ba per ki ba kilabu bersya ayo ba baksta dingdo Ka Shillong Press Club hinin kasngi kala jit ya Presiden Batamai Jongka uba Daymaya El Siangshai. Ya kani ka jingjit nong yalam lapan long hadian khat sau snem. Hadian ka jingyo yaki vote uba Daymaya El Siangshai unong tho kubor ka maupor ulayo khandai pwe vote kat ba uba Jo Thang Khieu ulawan ba ar da ka bayo anru punyo vote bat uba Rafael Wardri ulayo tang riu vote. Uba Gershom Hat unong tho kubor ka pet ngor ulayo shispa khat lai vote bala jet ya u kumu treasurer jong ka club kat ba uba Martin Nongklau nakabate si TV ulayo san po vote confident in me to be your new president, and I hope with your cooperation, with your support, we will move ahead to make a press club a vibrant press club, not only in Shillong, not only in Meghalaya, but in the northeast and in India as a whole. Ka Khasi Students Union Central Body hapo ka jingalam jong President Jongka uba Lambok Star Marngar bat u General Secretary Usamla Donald Thaba haringkat ki dekhot menta kasngi kila penyang ya ka kherdop talasi ILP hakasnong paham mauleng arpo mer kabadon hapo ka surok ba National Highway ka bahan riu hari boy kani ka jingle ka longkum ka jing persha halor ka jing penslem jong ka sarkar jilla ban wan ra ya ka lat banyak kun persha ya ka jingwan rung bean chapo ka jilla kumbala sakhi kinong yalam bat ki dekhot jong ka KSU kidang penlong ru ya ka jing khenra ya ki kali kamai ki bawan rung sha kani ka jilla kami kendai ka kubur sa sarkaran dia ba kajai jingjai kuman sekarang dia kalau dan sengap kan sa skor jing dawa jong gajat pendu bro koi an pentir kam ni ka ILP kami su tanggarai jing ki sang balang andai kini kemau dong khat khandai trek nai no pra wat kinjo phungot ki emle ru ki lai simlang ta kaju kasar ban ya kubur ba dan kam pentir kam ka ILP ho ajra La penlong ya kajing penkup burom ya kakinhon East Khasi Hills District Inter-School Athletic kabla la banyalek kai bha hakalimpung State Level Inter-School Athletic Meet Arhajar Arpusau kabadang Shukut Shen kabla long ha Sports Authority of India STC Shillong Nehu ha mau kenro kani kakinhon kalapen I ya kajing tibet bakerpang bat kajing tibet yalek kai ban long kum kanong job ha kani kalimpung ka East Khasi Hills District kalayo khat artli kita kemak siar henrio tli kita kemar rupa bat lai tli kita marnong bat kilayo ika khusnam kum ka kenhon ba job ha ka kerdan jong ki khna kan thei won a cash prize of mentapat nginya pet ya ka jinglong jingman ka sun meneng ha Shillong ka jing shit kalong arpulai degree Celsius bat ka jing kriat kalong khanyo 0.3 degree Celsius ka jing ngem ka haw kalong prapunyo na ka spa min step bat nyop khandai na ka spa jan miet kala bandon ka jing hap slap bat ka jing tiet uperthat ha ki babon ki jaka kani kalong ka jing pentip baka sarkar jilla kala penbana yaki number ki bakerpang habawan kino ki jingjia na kabenta ban yo yaki la jingarap phila ban phone ha kini ki number iwe r lane iwe not nyong not shwaban poi shaka bakot jong ka thup khubor ngnya pet biang sashi sien yaki mat bakong san Yakindo Menteri Rangba Mizoram Ulaldu Homa ya Menteri Rangba Duk Kari Narendra Modi bat yakren halor ka jingpen ken ria ya kishipai Assam Rifles karukom trekam bat ya jinglong jingman jong ki jat rio bom Lasam ya jing yarap shaki art spam rio pundu tuli ki long ye ki blasha akta ka jing shlei ha Southwest Garo Hills District Wanya shimbenta arpunyo ngot kinong kayi marrep nakaleng ka perthei haka Bharat Agri Conclave Camp International Buyer
selami tha shilongบัดเป็นเป้า MP กับทูเราซาเลงเอซังว่าอยากจะจิงดอนกัมบันเป็นเบ็ดอยากกิมัดมาดังสะแตงจ้องกับจุลาก็ไปกันทบอยากกับ ILP บัดกับจิงอีทูอยากกิเกียนเตปาร์ล็อกกับตัวงีละปอยชักกับกดจ้องกับทุบขบวนจุงีมันตากับจานเมียดฮัดดูเป็นเดชเชมเบียงบัดพีละชายกับสงี้ขบเลยพีบารอ